Ki nongrep na ka shnong Thynroit Dong Mawlali ki la pynpaw ïa ka jingdiaw halor ka rai jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables and Suppliers Association ban sangeh shim jhur shuwa shipor na ki nongrep halor ka daw kaba kane ka seng ki nongkhaïi jhur ka la pynpaw. Ïa kane ki nongrep ka shnong Thynroit ki la pynpaw lyngba ki nongpathai khubor ha ka jingïakynduh bad ki ha ka 10 tarik mynta u Nailar 2021 ha phyllaw jong ka State Central Library, Shillong. Hapoh ka jingïalam jong u Sordar ka shnong Thynroit u Bah Harkin Warjri, kine ki nongrep ki la ong ba ka jingsangeh thied mar rep da ka seng Khasi Jaintia Fresh Vegetables and Suppliers Association, KJFVSA, ka la buh ha ka jingeh ïa ki nongrep jong ka shnong jong ki bad kiwei de ki shnong ban pynïaid ïew ïa ki mar rep jong ki. Namar tang sha ïew ym lah ban die lut ïa kine ki mar rep. Kine ki nongrep ki la ïathuh ba u jhur uba ki dang kheit mynta u dei u kubi uba lada sah kham bun sngi u kloi ban pyut noh, bad kane kan wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nalor ba ki la pynlut ïa ka pisa bad ka um syep. Ban shu pynkynmaw, ha ka 9 tarik mynta u Nailar 2021, ki lai tylli ki seng khaïi jhur kane ka jylla ba kynthup ïa ka KJFVSA, ka Shiliang Um Traders Association bad ka Ïewduh Traders Association ki la pynbna ban sangeh shuwa ban thied ïa u jhur jong ki nongrep. Katba u Bah Kansing Lynshiang um pat lah ban pynshai ïa ki jingkynnoh jong u ïa ka KJFVSA. Kumta ha kane ka sngi ka shnong Thynroit ka la kyrpad ïa ka seng KJFVSA ban weng noh ïa kane ka rai jong ka bad ban pynkit biang u jhur jong ki khlem da khñiot pat ïa ka dor. Katkum ka jingshem jong nga, nga la sat, nga la khie ha ka ïeit lynti, ka wan lynti jong nga, ha ka riap ka ring, ha ka tre ka ktah, ba la bun kiba ïoh beiñ bad leh beiñ na ka bynta ka riap ka ring ka jong ngi. Nga shem khie shibun, nga shem ka jingïap, shem ka jingsohsat na ka bynta kata ka riap. Haduh ka jingsohsat la palat bang se ba hap phone ïa u minister burom burom. La phone la arsien, phoh khih re shisien bang se re ïa u nongrep. Hap ban khih re u minister, ïa da ka bor jong ïa u nongrep, ïa la khih ne ïa khih ne ïa khih re nongrep. Ïa khih da ka bor la jong. Tang ba don bok don wei u rangbah u Bah Duh Kansing ïa khot sngewbha ïa Bah Duh ban ïarap lem na ka bynta jong ïa u nongrep. Khlem dei Bah Duh ban ïalam, ba ïalam Bah Duh ïalam ma ïa Bah Duh ha kata ïa kjat. U nongrep ïalam ma ïa im. Ïalam ma ïa u nongrep ïa Bah Duh. Haduh kat kane ka sngi nga ong ïa uto uba ïa thied ïa dei ïa ka mar chi ba dei mynnin shi sngi sngewbha la pyllait YouTube ba yn thied shuh ïa ka mar. Wat na ïa thied ïa ka mar chi tang ba donkam. Donkam ban pyllait ïa ki nongdie ki nongthied na ka bynta chi nongrep. Namar ji ïa thngan palat. Te pang ka khon jong nga mano ban ai dawai. Mano ban sai khon ka ktai jong nga. Ka jingsohsat ka haduh kata kata ka riap ka ring. Ngi pynleh skur khon. Ngi im na ka riap ka ring. Mano ban don peit. Mano ban nang ai ka riap ka ring ji. Mano ban nang ai ka jia ka shut ji. Ïa kito ki kyntien kiba la pynmih da kito ki dollar kiba la ong ba ngin sangeh noh ïa ka ban thied mar, thied kubi, thied sola. Te nga ong ïa ki na ka liang jong ngi nongrep, ngi ong ïa ki ba ngim lah ban pynbor ïa ki. Lada ki sangeh lane ki ïaid ki thied shong ka mon jong ki. Namar ngi ki nongrep ngi donkam ïa u nongthied, ngi ka mar rep ngi donkam ban die. Tang ba ngi ong ngim dei pat ba kin da buh ïa ka dor kumba ngi la ïakren ha Thynroit. Ngi donkam ïa ka jingïathied, ngi donkam ïa ka jingïadie, ngi donkam haba ngi thung ngi donkam ban die. Te hynrei u dollar u ong ba ngin sangeh noh ïa ka thied jhur thied kubi. Te kata ka pynshong ka mon jong u. Na ka liang jong ngi ngim lah ban leh ngi. Haba ym kwah ban kamai ban bylla shong noh leh ïa. Mar ngi te ngim lah ban pynbor kumba nga la ong. Hynrei ka mon sngewbha ka jong u. Wat ngim khang ruh ngim lah ïa u. Nong wat wan ruh ban thied. Tang ba ngi ong tang ïa ka dor. Ban buh dor hi da u nongthied, da u dollar, da u association. Ïa ngi u nongrep ngi sngew ha nga ka bym sngewbha lah ban biang ryngkat kine sia ki nongrep ba trai ka sngew ka dei kumta mo. Ka dei kumta. Ki officer, ki minister ki ong ngi la ïa kynduh ïa pynlut por ban ïa saiñdur na bynta ka mariap maring. Da kaba burom ma ngi para nongrep ngi tharai ngi sngewthuh bha. Haba ngi don u minister hapoh ka riap ka ring, hapoh ngi la buh khnang u minister jong ka agriculture ba dei na bynta ka riap ka ring ka jong ngi. Hynrei na ka liang jong nga nga sngew ban pynrem jur ïa u minister. Pleng haba ka sorkar ka thung ïa u minister hapoh ka riap ka ring jong ka agriculture. Hynrei haba donkam u nongriap khlem wan sha u nongriap, u leit pynban sha kata ka association ban ïa pynlut por. Ne kumno nongriap? Phi ïohi me kato ka YouTube? Phi ïohi kato ka YouTube mo? Ba u pynlut por, u ong uto u association ngi la dep pynlut por. Ro ki director, ki officer jong ki agriculture bad u minister. Te da kaba burom ïa i minister ba don burom. Hynrei ha ngi nongrep ngi ong, ym don minister jong ka agriculture lane jong u nongrep. Don u minister jong ka association. Namar kawei ka sngewsih ka long, ho, lada tad ka sure, wat da tang 2 tyngka ruh, ka ïoh kam ïaid, nga sngewhun. Bad kawei kaba sngewsih ka long, lada don uwei u briew uba nud ban thied tam ïa ka dor kaba 5 tyngka kaba ïa buh, kata ka association u nongthied sure. Nga ïohsngew ba ong, me hap sew na pla la jong ïa uta u dollar bad un shah kiam. Kata kaba sngewsih. Nga ïa kren ruh kawei ka nongthied sure. Nga ong nga sngewtynnat shibun ïa kane ka association ba phi sa ïai pynïaid khnang ban pynïaid ïa ka mar riap. Tang ba kawei kaba sngewsih ka long, Biliah, lada don uwei u briew ba nud ban thied ka dor kham kor, Biliah ba shah object ïa uta. Ka ïoh ka ïaid mynstep da kumwei, janmiet da kumwei, shiphang ko, shiphang hir, ngim lah ban ong ïa kata. Mynta thik ngin ïa thied tang kata, uno uno ba thied tam un sa pynshitom. Kaba sngewsih ka long dei na kata ka daw. Ïa kata ka tad, ïa kata ka riam ngim lah hi re ban ïa kren.